Hadian baki pulit bat katanat ka koit ka khiah kalam baki pai ba ki pynkheiñ ki kyndon bal abot ka katanat ka koit ka khiah baki pai ba akin bot renti khnang bania dana ka jingpang COVID-19 ki bor ba halor ki badi khmi ki la pha khang no shi sindan ki dukan Laitumkhrah haka khat pra tarik jama hajara phawai ka jing pha khang ki dukan kalap babun ki pai ba ki bamdengi ki mas ka jing ya lumbrum